Sharman presiden sengi. Te ngasngau ikaban penpauru akan ikapor bayi sar. Belong ikamadan nanti nasopian. Ibalayo penyedor rengkat bat ngi akan ikapor. Na penpau kecing pediang burom ya pi sar. Rengkat ya kini ki player ngilang bat kecing aibor kecungi akan ikasngi. Te ngapen pauru ya pi kerpang na kaliang jong pi sar. Ya ting yele kairu kidon hangne ke posnong maywe. Hadin kata hakan ikasngi ke don kan ikasport nak betakan ikastriket. Kecing kersang bagi tingai bor. Jong pi usar nangki na sopian ni kabat pilayo ban. Jibon kum kadak ban pi kai ka ikai dengan terkot isar dan sebab ai kecing. Ai kublai pi para bat kamtam ai kublai ka sports club baka lai kani galat yang i bangin don benta bat ka kasnong umdai tang mentakas ngi bat ka por ngi kumgi ki players na po foot brilliant ngi sa jaban kai yang ne baka interdong bat kubai ki tournament ro te kalong ai bas ngutunat ban ba ngiyo kani galat ban don sibenta aka sinong kam sports mar bagai ni tip aka kam sports kadai gawai ka kam ko bala ban kentiu gi jing im lang salang bat kumju ye ka jingkot jikhia jong ni wei buai ta sasin ku play shibon bat mentagas ni wala kai ni kum godak ban play kata kamaran practice de ngakermen scam ba ta ka jingdon jong ni ka practice pitch ka sport club kan nang IQ ke jing lekai bat khamtam ya kan league ban wan ngi kermen ba langba ka jing don jong ka ngi la ban improve ya ka jing lekai jong ngi bat kum hakajo ko poro bagin yo ban kiu no sikabai ga division te kum ta nga kan tiuru ya ki players baro ba phin yai minute haka jing practice khamtam lai mata ka bathai ba ngi don ki mobile bak internet bang ila ban yo ki tips ban praktis lang ni jing hikai ban praktis te tang na jing 3 minute ban ka jing page ya ki rukom praktis ngila ban improve jing kai te ketu baro ki players bat kham kumjo ru ya ki samla jong ga snong bakin shimmi ka ni galat de ka jing 3 stom jong sport club la yo te madan ba pin pen kam tikna te madan khnang ba ka sport club kat kiu ha ka jing le kai om ta cricket ru bangi kermen ba gini singi ban wan nilaban le pan kiwi gbai bat ki sport show te ya tristam ba ngin poisa ka thong Chali tim hak bueno. Bang bet. Video guys, let's video. Ready? Whiteboard. Yes, katuloy practice. Yes.